Kumba pila itip bahaga arpulai trik jong unai September kan sedang katoga Flipkart Big Billion Day bat katoga Amazon Great Indian Festival. Bat hakata katarik indon cibun bahagi pun kiba nabarok ki brand kin hiar ga dor jong kimo. Bat lada pidon le ka credit card ne ka debit card jong katoga bank ka bala partnership bat ka Flipkart hang taru pin sayo discount hadu 1,000 leng bagi taki cards. Bat ngai ba mentau snem ka ne ka Flipkart kala partnership bat katoga Axis Bank bat katoga ICICI Bank. Kat bah ke Amazon pat kala partnership bat ka SBI Bank. Kamut lada pidon ya kita ki cards jong gitu ki bank ki bala partnership bat kini ki Flipkart la nagi Amazon. De pila ban claim ya katoga 10% mo katoga discount. Sapej bahaya kena video lada pila plan bantit pun temai hagata kasngi. Tebentang in nyepoi biang syaga Flipkart. Ban ngin nyepet ki kita ki pun ki bala pa bah la ki bala kam highlight ki ban kam yodor. Haki pun rem dor kiba ki bru kila yelong interest ba kilong kum katoga iPhone 16 series. Nang ta haki Samsung kum katoga Samsung Galaxy S24 Snapdragon variant. Nang ta ki pun kibana katoga Google Pixel pan kum katoga Google Pixel 9. Kataru ki bru kila excited ba na marka kam hiar ba ka dor jongka kala yo discount ba mo. Tahang ne ngin nyepet chwa ya ka dor jong kanega iPhone 16 ka base model jongka. Ya kane la itu bakam don ya kita ki term and condition kamut pim don kam man apply ya kita ki AKA ma kita ki bank offer ki AKA kamut la tikna bakan poi ha ka to gador san po arjar ha ka to gador ta gana pun kadang biang pelat namar ha ka por baka mi menin snem ka poi hadu prape hajar gador jongka kador try ma ka to 16 Pro bat ka to 16 Pro Max ru kila hiar ba kador jongki namar kane ke 16 Pro ru ha ka por baka mi em ka poi hadu silak arpe hajar kador jongka kador try jongka hanre ha kane ke Flipkart Big Billion DM kan poi tang kumba nia pusan hajar na kata kan nia pusan hajar lada hiyo ban apply da kita ki credit card ne ki debit card jong kito ki bank ki bala partnership bat kane ga Flipkart kum kato ka Axis Bank bat ka ICICI Bank te kan poi tang kumba nia pe hajar kumba pi hang nema kamut 1,000 pinyo discount na kita ki bank offer la na kita ki credit card na ki debit card bat ha kana ka Pro Max ru ka 16 Pro Max ru kala hiar ba ka dor jongka namar ha ka por ba ka mi em ka poi hadu silak 10,000 AA bat ha kata kasni kan poi tang kumba khandai pusan hajar hanre lada piyo ban apply da kita ki credit card na ki debit card jong kita ki bank kan poi tang kum to khandai pe hajar telada ka budget jong phi ki ba ha ka to gador bat phikwa ki bana ki iPhone kine te ki la biang ba kita ki deal ma ki ba phila ban grab ha kata kasngi ki bana ka Samsung pat ki bala highlight ba bat ki bru ki bala excited ba kata ka de ka Samsung Galaxy S24 Snapdragon variant kaneru kan poi tang hapok ka 10,000 leng ba kita ki bang offer ha kata ka dor kana ka pun kala long value for money ba namar ba ha kana ka pun kila ada Snapdragon 8 Gen 3 ha ka display jong karu ka biang ba kila ada ka 6.2 inci da ka Full HD Plus Dynamic LTPO AMOLED display kana ka pun ka khamlong compact ba mo ka khamrit ka body jong ka la ne ka display jong ka nang tah ka kamera jong karu ka bas ba mo ki ada ka 9 megapixel ka primary kamera jong ka bat ka support da ka OIS nang tah ka kamera ka baar ki ada ka 10 megapixel kata ka telephoto kamera bat lang ba ka telephoto kamera la ban zoom hadu 3x da kata ka optical zoom nang tah ka kamera ka balai pat ki ada ka 4 megapixel kata ka ultra wide kamera haki video kala support hadu 8K 30 fps bat da ki 4K pat ka support hadu 4K 60 fps nang tah ka front kamera jong kapat ki ada ka 4 megapixel bat haki video ka support da ka 4K 60 fps bat lada ka budget jong phi ka kam he syaki nya peu prape hajar bat phikwa ki bana ki Android phone phila banjet da ka to ka Samsung Galaxy S24 Ultra katoru la itu bakan poetang kumbah nya peu ne nya pusan hajar hanre ha ka por ba ka mi em karem ba ka dor jong ka hadu silak 10,000 AA ka dor jong ka ki features jong ka ta ki long top notch ma kila biang lut na dong sedang nadu ka kamera ka display ka performance bat ka don ru ya auto stylus lane auto khulom ma lada pe ya ka kamera jong ka don hadu south ligi kamera jong ka nadin ka banang kong ka to ka 4 megapixel ka primary kamera jong ka bat ka support da ka OIS nang ta 10 megapixel kata ka telephoto kamera lang ba ka telephoto kamera la ban zoom hadu 3x da kata ka optical zoom bat hadu 10 megapixel pat ki aya kata ka periscope telephoto kamera kane ru ka yarap ha ka ban zoom bat ka support hadu 5x da kita ki optical zoom kane ka yarap ha ka ban zoom ya kitu ki long distance mo nang ta ka kamera ka basau pat ki ada ka 4 megapixel kata ka ultra wide kamera haki video ka support hadu 8K 30 fps bat da ka 4K ka support hadu 4K 120 fps kala ma bhama ki video jangka ka support namar hadu mentaru daki iPhone ki 4 la ban support daki 8K video hanre haki Samsung pan haki liang jong ki video resolution kini ki Samsung ki lala ban ai hadu ki 8K video mo tenang tah ka to ka front camera jong kapat ki ada ka 4 megapixel bat haki video ka support da ka 4K 60 fps bat kini ki Samsung ki khambana nam bha bat ki khamla wat ya ki iPhone ru haki liang ki AI features lada pimut bangasyu batai stan
Phila ban late page hi ya ki video jong ki babun mo ki YouTuber ki balak permi bat ki balak test ya kita ki AI features jong kana ga Samsung Galaxy S24 Ultra bat ka iPhone 16 Pro Max. Bat barok kini ki YouTubers ki bapau nam ki balak test ya kini ki phone em ki lap ba kana ka Samsung ka trim ba hakilang ki AI features. Tenang ta lada pikwa na ka Google Pixel kato ka Google Pixel 9 ka kamlong wali formani mo. Namarkan poitang hapok ka lai pusan hajar lada piyok ban apply da kita ki credit card na ki debit card jong kita ki bank. Handai lada pimdon kita ki credit card na ki debit card kalak ban poi hapok ka 10 hajar. Teh kata ka doru kadang piang. Kini ru ki kampa hakal yang ke kamera jong ka bat ki software jong ki. Namar na barok ki Android phone em ki datang kini ki Google Pixel ki bayok kloy ya kita ki Android update. Lane kita ki Android version. Haka performance te kilak ban kam telot kendian namar ba kila ada ki prosesor lajong kata da Tensor G4. Ban ya compare bat utu Snapdragon 8 Gen 3 une ulak ban kam telot kendian. Lada pimde ki baklan lek kai game bat pikam don kam ya ka kamera bat ka software. Te kana ka pun ru pilak ban consider haka ta kasngi namar ka dor trajong kana ka pun ka poi hadu ribusan hajar haka por ba kami. Te haka ta kasngi lada piyo haka to ka dor kamut la marsi tengma ka dor jong ka hier. Hangne dang bun ba ki brand ki bampat la reveal ya ki dor jong kita ki pun jong ki ban sahir haka ta kasngi arpulai terik. Kumba pi hangne haka nega reveal kalendar dang bun kini ki brand ki bampat la reveal ya ki dor jong kini ki pun jong ki. Kibal adep reveal ki longkum kana ga Infinix ka Google nang ta kana ga iPhone bat ka Motorola. Hangne philak ban page ya kana ka reveal kalendar. Hangne philak ban tip hakano ka trik ka ka brand kan reveal ya kita ki dor jong ki phone jong ki. Tekumba PE khatlai trik kana ga Realme kan reveal ya kita ki dor jong ki phone jong ka. Nang ta khatsau trik kana ga Nothing bat ka CMF. Bat haga khatsan trik kana ka Poco. Kan ru trik pat kana ga Samsung. Bat khat nyau trik pat ka Oppo bat ka AI Plus. Nang ta haka khat pra tarik kana ka Vivo. Bat khat khanda tarik pat kata ka Tecno bat ka MI ne ki Redmi kin reveal ya ki dor jong ki phone jong ki. Bat ka por baki ya reveal ya ka dor jong ki phone jong ki kata nya beje janmit. Te phila ban wan check hi man la ka janmit nya beje janmit shaneng ya ka dor jong kita ki phone ki ban sa reveal. Ban lap ya ka to ka reveal calendar open ya to Flipkart app jong pi bat hang ne hakmat ka don ka to ka banar bat nyon hang to ha banar ka to bat start 23 September. Onda phila dep nyon hang to kan sapli kana ka page bat ha kana ka page pihak ban scroll shane sharum pinyo iya katoka option lane ki categories jongki mobiles sa klik lane nyon ha kana ka categories jongki niki mobiles banda phila dip nyon hang to kan sa open lane kan sapli kana ka page jongki mobiles tangki mobiles mo kin pli ha kana ka page pihak ban scroll sharum ha pin salap ya kana ka reveal calendar taya katoka Google bat ka iPhone ngala dip batai mo taya katoka Motorola ngin ya page hang ne mentak kendiat. Haka Motorola ka phone ka bakampau ba haki mid range phone jongka kata ka de kanaga Motorola H60 Pro. Handre haka ta kasngi big billion DM kan poitang arpusan hajar. Kamut lada piyo haka to ka dor arpusan hajar haka ta kasngi em kan kamlong susu ka wali formani phone. Namar prosesor kilah kanaga phone ulak kambit ulak kam klan mo kata da MediaTek Dimensity 8350. Ka display ka kamera u bateri ru ka kambiang kanaga phone. Ngam don kam bata detail shoot ya kana gapon namar la don ka separate video ngala de bata detail ya kana gapon lada piku ban page detail ya kana gapon phila ban page ya kata ka video jongka lada ka budget jong pi ka bahapo ka RP hajar phila ban consider da kana ka Motorola H60 Fusion handre ha kata kasngi kan poitang RP hajar ka dor jongka kaneru ngam don kam shoot ban bata detail namar kaneru la don ka video bangala de bata separate mo ya kane Kane ke Motorola H60 stylus ru kan poi RP hajar ka dor handre ya kane ngam recommend re ba pinyatit namar prosesor ki ah kane ubala kham rim bat uba kham telot da Snapdragon 7S Gen 2 handre lada pikwa ka phone ka badon ya auto stylus lane ukulom bat phim de ki balek kai game te ka shong happy phila ban consider ru te lada ka budget jong pi ka kham long tat bat phim singaw la ban thit hadu RP hajar phila ban consider da ka to ka Motorola G86 power kane ka G86 ka kham la khandiat ya ka to ka G96 ha ka liang u battery bat u prosesor haka kamera te kilong almost same mo nakata kada namar baka kambiang ha bateri bat u prosesor te kumta kumba PE hangne ka kam rem khandiat ka poi khan hajar kat ba ka to ka G96 pat ka poi khatsan hajar mo haka ta kasngi ka bakindi haka apply terik ya ka to pat ka G85 ya ka to tengan am recommend re mo ka to te kala kham rim kane ka G45 ru kalong kumju hi ngam recommend re ya ka to ka G35 pat phila ban consider ya ka to lada ka budget jong pi ka de hapok ka 10 hajar bat pikwa ka phone ka bade ka 5G phone kane ka phone ru ka khambit ma hapok 10 hajar ka kambiang haka display ka kamera bat ki speaker haka performance lane ban lek kai kala ban kham telot namar baki ada kita ki prosesor ki banaka Unisoc Katopat ke Moto G05 kato tengam recommend raya kato namar kato ka datang ka 4G phone. Bantit pun temai mentah kisni dagi 4G phone te kami hapsu te ya kato ngam recommend raya kato.
Ya katu ke Moto Razr 60 ru ngam recommend ya katu ka detang ka flip phone ndrai ki feature jongka kamera biang app ma. Te khendiat ngi nyepet pat haganaga Infinix. Kana Infinix ki kham highlight ya ganaga Infinix Note 50s. Kana ka phone ru hagatu ka dor khat sa hujar te kadang bas bhama. Namar kana ka phone ru kala khambit kita ki features jongka. Ngal ade bata detail bah ya ganaga phone ru. Phila ban lek pet ya kataga video jongka ka bangal ade upload haganaga channel jonga. Kana ka Note 50x ru ka biang hi hagatu ka dor 100 lada phi khampan he sa khendiat katuga price jongka. Phila yo da katuga Note 50s ndai. Telada pide pat ki bakam fokus ya ki game bat ka budget jang phi ka bah pu arphe hajar phila ban consider da katuga Infinix GT30 kana ka phone ru ngalade bata detail bah bat kana ka phone ka de ka bakam fokus ya ki game lada phi kwa ban tip company ya kana ka phone phila ban like page ya kata ka video ka bangal ade batai bat lada ka budget jang phi ka ba arphe hajar chaneng pat bat pide ru ki ba khlan ba ban le kai game phila ban consider da katuga GT30 Pro kana ka phone ru ngalade bata detail bah lada phi kwa ban tip company phila ban like page ya kata ka video jongka Kiba hapo HP hajar pat ke budget jang pi phila ban consider da katuga Infinix Hot 60 lane da katuga Infinix Hot 60i. Ya kitu kiwe tengam recommend rama. Te ya menta ngalak ban yathu tang kine kiba ha ka Flipkart kiba lak dep ban reveal ya kita ki dor jong ki phone jong ki. Na gitu kiwe ki brand ki ban sa reveal ya ki dor jong ki phone jong ki ru. Ha kitu ki model jong ki kiba hapo lai hajar phila ban expect bakin yo offer hajar nela hajar na katuga dor tra jong ki. Ladang ayo por ngan sa persyang hi ban permi video biang sakawe haswa jong katu katarik bakin di bat ngin nyepet ki kita ki pun ki ba khambiang lane ki ba long wali for bani ban thit tena ka benta ka Amazon ru ngan persyang ban permi video hakini ki sising arsingi ban wan ban pet ki kita ki pun ki ba bit ne ki ba kham long wali for bani ban thit ha ka Amazon Great Indian Festival te ya menta ngan pun kut no hangne nama la kham jrong kana video tengin syam pat ha ka pat ka video jenga ka bangin sai pet ki pat kita ki pun ki ba na gitu ki brand ki bompat la reveal ya gitu ki dor jong ki ini kita ki pun ki ba khambit ban thit ma lada phikwa ban omis ya kita ki video phila ban subscribe ya kana ka channel bat like ru ya kana ka video